Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ki pulit jong ka Karnataka ki la ïoh kem ïa u briew uba byrngem ban pynbthei bom ïa ka jaka sah jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Une u briew u dei uba la tip kyrteng kum u Nawaz, u la kren lyngba ka video da kaba ong ba dei ban pynbthei bom ïa ka jaka sah u Modi, bad ïa ka video u la thep ha ka social media account jong u, ïa kaba u la ai kyrteng public servant. Ka video jong u ka la saphriang stet bha ha social media, bad ha kane ka video u la ong ba ka India bad ka Pakistan ka don hapdeng ka thma, balei ym don ba pynbthei bom ïa ka jaka sah jong u Modi. U la ong ba ki briew ki don hapdeng ka shongsuk shongsaiñ, hynrei dei u Modi uba pynmih ïa kane ka thma, kumta dei ban pynbthei bom ïa ka jaka sah jong u, ong une u briew ha ka video. Hadien ba la ïohi ïa kane ka video, ki pulit ki la ujor ejahar bad ki la thwet ban ïoh kem ïa u, mynta la rah ïa u sha Bengaluru Central Jail. India Pakistan ಫೈಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಏನಕ್ಕೆ ಮೋದಿ ಮನೆ ಮೇಲೆ ಬಾಂಬ್ ಬೀಳ್ತಾ ಇಲ್ಲ? ಸುಮ್ನೆ ಜನಗಳು ಆರಾಮಾಗಿ ಇರೋರ್ನ ತೊಂದರೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋದು ಮೋದಿ. ಫಸ್ಟ್ ಮೋದಿ ಮನೆಗೆ ಹಾಕಿ ಬಾಂಬು.